tuyro U try ni kong yang ai ngo U Blei dor kat bat ngi ki khon ki jong Blei bangila ban yelum lang kum ni hani ka si pan ban yero ban sakri bat pandan buram dia kerteng ka kraw ka khoi ka jong u swa bu ile bat bingi ya safrang ka jing sakri ki jong ya U Blei ile ban pen kentang lang ni ka por ban ngin aiti amal sim jong Blei bon yo ban jalam ni ka por baroh makan long pet ak jingim ki jongi jimut ci pakat ki jongi nam tam pun burum yo ka kerteng ka kraw ka jong haleluya dong ini yang lang ini pen kentang lang ni ka por baroh na aiti ak ju penyak yam sem jong try haleluya ko bang aingo milong U Blei jongi milong ki khon ki jong mi Nida na kaniga jaka ko pa, de mar ba mi eat yangi. Kajing eat kajami ko pa, me pa elaw kun, ba marwe jami banwan sa niga pertay, banwa, bat banya shem yangi, ban penlong yangi, kumne kambang ilong. Ablay ba eat, kiei baroh, kilong hakikti ki jong me, ban minta kesiru niga por, ngidan hakik jindan kat kajami, ban ngidwai ko pa, ai bo mun sim ba khu yu jong me onya lam ji undan kat bat ngi unyo ela ka jong ka benta lamba jong ki khon ka jimbe ban pandan borom ya ka kerteng ka ba khrawat ka ba khu ka chame ro angi pen kentang hagi ti ki ba khu ki chame makin lang ki ba kentang hagi ki baro ki ba ngi pandan borom mi try makan long jisibiet wa mi min shem su ba ken try ka nom ka jing kenya ka ba em bat ka ba ki haket ka jis nei ka jame Sim tingi we pendak ngi mun sim jemi abo mun sim jemi un shlei hawa ni gasi hapudeng jeng han ka jaka dan kat be kita ki badangwan pun kloi ki kalir ka tabi ki bari banwan chene ka jaka ban jara ban penan boram lang ka kerteng ka kraw ka changmi ha kerteng Jisu ngi doi pan amen shwa ban aiti sakan juda mistri ban yalam ngi ka jingra bat jing mani ngan shpun singo kendiat ni ka tin ka jong U Blei ki sam Kebisis pa sau funyo. Tuyro yo try. Naba kalong kababha. Banruai kijing ruai yaro. Banruai kijing yaro ya U Blei jongi. Naba kalong kabasngaw tenat. Bat kabayaro kalong kabai tenat. Hallelujah. Pengennya tak dikti menyaro mana U Jisu. Hallelujah, hallelujah. Oh, we lift your name, Jesus. We are here to praise you, to glorify your holy name. We sing, Lord, I lift your name. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to
Oh ka tin jong blei ka jing pen pau ka nong ka basau ka khat wei ka ong me long upadei atrai bat U Blei jengi ban piang ya kata ka buram bat ya kata ka jing pendan buram bat ya kata ka bor naba mila thau mami ya kiei baroh bat namar kata ka mon jong me kialong batla thau ya ki an puli biang sa sisen milong upadei atrai bat U Blei jengi ban piang ya kata ka buram bat ya kata ka jing pendan buram bat ya kata ka bor naba mila thau mami kiei baroh bat namar kata ka mon jong me kialong batla thau iki ki angel ha beneng lu anget bangatip ha ni ka poru kita ni kata ka juk ka sur bagi ong pakraw lang U Blei ubahok ulang U Blei bangaken tu lang ingiru ha ni ka sngi ya mangiru ninya sno lang bagi angel ha beneng ninya sno lang ya kata ka juk ka sur namar ka jinglong jengi bala yok maap yangi hendai da ka jing ia ka jong U Blei kaba ula shem yangi kumang ingilong U Blei ula shem yangi tinggal kentiu lang ini ka di kapor da ki sur ka bajam da ka donot baroh ngin pen krau U Jisu ngin pen krau ka kerteng ka jong U mar ba ulang upakrau but om don shu pakuma U hakani ka singi ka tuingi inum pe chika diang chika man re ngin pe ki khamat ki jungi show try wadi mo U padi ban hok ban yo ko puram baroh maki angel ha beneng ki rai bakoi long U try worthy is the lamb kum jungi ni is not lang maki angel ha beneng ni rai oh Jesus ni rai ba krabor oh Hãy subscribe
humbled by your majesty. Yes, Lord. Covered by your grace. Oh, grace so free. Here I am. And here I am. Knowing I'm a sinful man. I'm a sinful man. Covered by the blood of the Lamb.
kibriu kipapop kipadap na kajing nakapop na kajingay ka jong me ablay ka shem yung kumangingilong at try kiei pakin try bingin ayame may yung ihado kani at try walang idap kanray nakapop renjan ngilong nakapop na kajingay ka jong me ka shem yung kumangingilong Gidon gadaw ko bakraw bangin aingo U Blei Gidon gadaw ko bakraw ban yaro ban penan burame ka kerteng ka jong Jisu Usim ban utrai wan hierna beneng syakani ka perteng ban syak ka jingyap halor ka ding pna kamne ka jingyap ka basuk ka jingyap ba habanya tingba ka jingpang ka bamlah syu ban syak kabangingim lahi ban so hadu kat no U Jisu sha nakabentak ipop ijongi halor gading pna sha sanar pna U kasnam katuat nakamen jong U ijengi hadu kata-kata U ijengi hadu kata-kata Oh Jisu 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 Oh we give you the glory Oh we give you the honor Oh baroh jingim jongi makai ke bawon saleh ke jingim jongi ni aingo ya me able ora baba baba kiria la basiria la baba kuria na mama oh Jesus oh Jesus ora baba baba kiria la mama siria la bakuria la baba oh ni aingo ya me able thank you for the cross We thank you for the blood. We thank you for the cross, Lord. Ngalong uwe kin try, mamius kis baru try ki try, mewan manyam, namataki pot ki joni. Who am I, Lord? Uitingi hadu kata-kata, uitingi hadu kata-kata. Po kloy banwan man hiar nakikat neng, sakani ka perteng, badap na ka pom. Wan banyap nakabenta ka jonga, wan banyap nakabenta ka jongpi. Kiei trying and I am. What do we have, Lord, to offer you? Reitang mangin shuyaro, mangin shun penon buram, mangin kintir na, mangin kurteng ka jongme, mangin ang milang ubakraw, milang ubakoy. But don shoot bakumami. Oh, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh, worthy is the Lamb. Oh, blab and palm the keepers. Worthy is the Lamb.
kaburam galang shau. Buram lang shau. Oh kaburam galang shau. Oh buram lang shau. Buram buram buram. Oh buram lang shau. We sing thank you for the cross, Lord. Thank you for the cross, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came, yes, Lord, and you gave amazing. Oh, Jesus, thank you for this love. So much, Jesus, you would come and die for us. Oh, thank you for the nail-pierced hands. Wash me, Lord, wash me in your blood. Oh, now all I know, your forgiveness and grace. Worthy is the Lamb. We sing worthy is the Lamb seated on the throne. Just the voices we sing. Oh, and worthy is the Lamb. You are so worthy, Lord. Seated on the throne. Crowned in Sunshine upon you, good, upon you, good. Oh, you are high and lifted up, and high and lifted up. Jesus, Son of God, the darling of heaven, so she's singing right jump. Kunlang broad U Blei. Oh, kunlang broad U Blei. Lakin diu hake. Oh, ngipin pampan singat ya me Jesus. Shall halor baroh long balakin Jisu kon U Blei kon balik laksanakan.
pura baroh. Hallelujah. Hallelujah. Ingaro kini kapor na sim kabu ban pedeng subay pi baroh sa kayeng jong try kani kasngi wagin yo snow ikay bo try ko ban kreningi kani kapor tinga wanraru ikajing ay kublay na kalyang jong apostle ibam don nakat bangi kani kapor idon sa Bangalore kani ka por klimat mantay don sa Bangalore Ryan kukui pi ay ngu try banga yo biang ini kabu bangan yasam ya ting jong blay abdeng jong ikon jong u kani kasngi haba adai ka por nga bangan kanila benset nga kani ka bentaban kren ka ting jong blay sibun ke ki bawan ka donut jonga jingmut jong khat jonga ba ke ka bangan kren o gidon ki benta ki bang ako ban kren kani kasngi wadla kalong ka ba long gajing pen kanma lo ingi baroh ese na penjungi kala menong gegi ka thymmai andrai ka bolong kebedan kam bolong ka bajem kolong basup pan sungthu andrai kalong pat kebedan kam kaban kta ya jingim gajungi wadru ngla menong kalong kabaidei wat kebeneng ba kadujok bom jukut hangdong in pelut kata kadai ka bau rai ko ban kren ngi kani ski to in liban pai biang su trai jing dwai trai un kren ngi kani ski dei tam un chi osno ya ka ktien dai ba ta ktien kan pen thymmai kan pen kylla ya jing bujungi rai ni wan khman jome ya aiti no shme trai ni ka por shim ti no trai ya ngau ba kren ko trai long tong tundong ko trai Padengi lang try blay gibi osno ka ktien jome ai ba kani ktien jome ka try kan krening ko try kan penkatmawi ka try amar ko try blay jong try ngilong ki briu ho ni klet parobor ka try kiei ka try ka ba me mele ka jem jongi try ngi duai shimti ngi ka try ani ka por aga ka teng ka me Jisu ngi duai amen iswa bangin sedang ko aban petwa wan peni gitu gidur ngi ko aban petwa ngi gidur kendian namba instang ban sutu kei ka bang ko ban kret to pet bahang tu way new day unyang nyu day yi unyang nyu areng kyong caterpillar nyang nyu to pet bahang tu to angta sa kawai to pet bahang itu pet bahang abiang to leisibon kan mau itu gidur artli gidur mo ka shiti jong pol skinong korin arlenong perkabasan lenong kabasan khot ka ba khat niu ngai hadu manta thrai pilayala bam lendet dan puli lendet ya kani ka khot par kata ka khot ka kumno kumta lada uei ru udon U Khrist ulong Jingthaw Bathymmai kiei ru kibarem kila duno hakmi kiei baroh kila jalong ki Bathymmai an puli biang sa hisin kumta lada uei ru udon U Khrist ulong Jingthaw Bathymmai kiei ru kibarem kila duno hakmi kiei baroh kila jalong ki Bathymmai hallelujah nam tak ne ka tien ka jong blay ada ka jing trang ka jing kwa jongi ki brio ba ngi jukwa pergi don ka ni ka ju ka jing trang ka donut jongi baroh ba ngi jukwa ban sedang thymmai ya ka jingim jongi abang ipet ni pai la ka jong ka jingim don na preng jongi ngim don ka record ka bakhoi kabut ka past life jongi ka jingim ko menor ka jongi ka jingi tiblem yung ka guilty feeling mo kadon ka English kajing itiblam ka bang kuot kajing itiblam ka basya panrem gidon kata but ikwa man penkelai kata ikwa man don kajing itiblam ka bakuot ikwa man don ka karekot ka bakuot ikwa man don kajing ka baklem jing panrem ikwa man don ya kata kajing
penithu ka bathymmai new identity amar habang ipet yela dia isuthu bangim itanat yela ka jong jingim ikwa bandon jing penithu ka bathymmai ikwaru habang iperkhat sepang ka menor ka jong kumno bang im pat kita gijing perkhat sepang ka jingim ka barem ka jong ka pensosi yangi ngim kwa kumta ngi kwa bandon ka jing lai lu nya kita kata ka di ka jinglong ka jingim jongi abangi iya lembang Iu kani boman lang ka por gi baka judan kata kajing terang hangi kum gibreo wan sedang thymmai ki baroh don ki pangilale ibas ngosi don ki pangile ibas ngole ran manethu don ki pangile ibangim kwa teng da yo ngole ne da ya kendu gitu gibreo mynshuwa kiba ngila julong kumtu isole ran mini kendo iki ilong kumta iju kene baka julong nrai haba idon ngene gasngi U Blei U kwa banle kiei ko thymmai ni amen Blei U kwa banle kiei ko thymmai dan pleng jungi la sing la sungya pla ka jingim ki bre ki baron hasnong athau kilangnya ek jingim jungi lane ngila that ki kwa ban decide lane ban rai ban shem ka rai bangin pen thymmai no eladi ngile nu ibu juli ngile nyo shiki wegi jaka don bude ibu juli ki careers ki jongi kam ki jongi kum kita ki borong i don marbalei U Blei aga donut jong breu kwa bansa kumjo udon ya ta kajing terang don ni ta kajing sngo idon ni ta khamtam aba yu lelei ba kajing em jungi kamlong setia kumbangi kwa makan long ikwa bandon kajing kylla kwa bangin kylla kata kadai kajing shisha ka bangi na pengjungi ngimat baroh kata nrai kajing kalong ba ladang kylla ki kam jungi kylla ki jaka jungi kylla krem ka bet jungi kylla ka kom em jungi nrai ngimla banlat nya kani ka weipat ngimla banlat na ladi ngimla banlat gila Allah banlat ni gibreo ki parlok gila banlat ni ki bro nrai shanu bangilai ngira lang ela di pangiken mau kata ka jinglong ka jungi ka iaid but yangi ilong kumta ngimla ban pen kylla ya ka dono jungi dala di ngimla ban change ngila ban change ka lifestyle ko jungi ya ka kom im jungi ngila ban change nrai ka dono jungi ngimla ban pen kylla tata ka dei ka jingeh ka bangi ngi ya kendu kum gibreu ngi ya kendu par ka bible kiei yangi dan ka bible ka batai yangi hot mangila man lesi man pen thymmai dan ban nongnu ban reinvent yela di nrai ngimla apat bangin recreate yela di ban thau thymmai yela di ngimla kani ka kam kadai ka kam jong Blei amen kadai ka kam jong Blei lada iaid lembang kum kata ka jika lenti ka bang iaid lesi don penjungi ibalamat ni kata don penjungi ki bomparmat ni kata don penjungi don hapleng jung kata ini ku khubor kadlong kaban pen kadmau yangi wakalong ka badan kam bangin suthu ya kani ka bentang asuthu aso manong habang apet yala di shimet tani yala di shimet ngapet kajuan baroh kajing suthu hanga ajukli ngajukren badi lokjong hang dan kiei bang ile hato ngile nomor bang ila jukun mlin mo ila di ila jukun mlin ngim tip pada ko iglanti banya ni tip tangkan iglanti ya hato baka kasulong la sulong habituated la punmlin ne hato kawan nadu ka donut jingpan kylla ka jong Blei ihaban kli ila di kata
ihap ban keli kini kasngi. U Blei ditang mu bala ban thau thymmai yangi. Amen. Wala ban thau thymmai yangi, ban recreate yangi. Ban thau thymmai yangi. Ban habangi pe ikani ka dukot. In dual khamtam in pelet jumut khamtam hakani ka dukot. Lada we ru udon hau Khrist ulong Jingthaw Bathymmai. In le ban pe benia. Hang ni kabaning kong kalong kanong rem jong kata ka jingkular. Kanong rem jong ka jingkular ban long Jingthaw Bathymmai. Kiei kata kanong rem. Baroh habangi sedang ikani ka dukot hang ni kong kumno kumta lani namar kata. Kiei kata. Baroh haba sedang ya ka dukot. Pada sedang daka namar kata lani kumta kumut kadon ni shwai kata. Kiei kata ka bodon. Aga koren biang hani ka juk dukot hani ka juk lenong dukot ka khat sao khat san bat khat reng in pe. Namar ka jingeh U Khrist ka penle yangi da kabangila kut jingmut kumne balada uwei ulayap na kabenta baroh kumta kita baroh kilayap ken bat ulayap ru na kabenta baroh ba kita kiba kin yong kim shu haladehi henrei hauta uba na kabenta jongki ulayap bat ulami pat Paul wong bau Khrist ulayap na kabenta baroh. Bagitu kiba kin shu na kabenta ila di ndai na kabenta uta ubalayap bat ubalami pat. Kani ka dukot ang ni ka peni kini dukot ki peni ang ni ya kata namarba kumta amut yu nongrim. Ka nongrim hang ni ya kani ka Jingthaw Bathymmai. Kadai kabala pensyong nongrim haka jingyap U Khrist. Haka jingmi pat U Khrist. Bat ka jing penyesuk bala pendep do U Khrist. Kumong biing ni fimene ka Jingthaw Bathymmai. Kaba ngikwa ban kela, ngikwa ban long thymmai. Ngimla ban le daladi. Kam day hangi. Ngila ban penkelai ke jaka syong jungi, ngila ban penkelai ke jaka tre jungi, ngila ban penkelai ke parlok jungi, ke jingeh day jungi, ngila ban le kita baroh. Ngila ban penkelai ke rom riam rom bet jungi, ngila ban le kita baroh. Nrei jing thymmai ya ka jingim, dok nut, pamen siem, tang Blei bala ban le. Reserve U Blei, tang hau Blei. Bat halor kani kanong rim, kanong rim, ka jingyap U Khrist, jingmi pat U Khrist, jing penyesuk bala pendep hau Khrist. Nginom la ban long, dan ngim la ban kelalong ki Bathymmai. Ngila ban ne, ngim la ban kelalong ki Bathymmai, dah ka ba tang shu ngin ya persyang tenge ban kela thymmai. Ngim la. Dese don penjungi la persyang ban kela thymmai, lane ban long kita jingim Bathymmai dah kawangi persyang tengek kala dia am tiap kanongon na plen jungi ngila ndan bala henrei ikalalong gi Bathymmai namar ba U Khrist ulayap ba ulami pat kata di kanong rem. Amen. In pet hangi kambania kiei kata kamut iu kata Jingthaw Bathymmai kayem lani la pensyong nong rem bet haka jing tre kabala dep ko jong tra Jisu. Amen. Daki jing persyang ke jongi, daki jing le ke jongi, daki jing la ke jongi. Oi ngakren biang ikani kawe don pleng jongi lamat ikani don pleng jongi ngimpat mat ikani don pleng jongi ngi don hapdeng. Perkalong kebadan kam hadu kata nomor ba kiei kaba abagi priang U tra Jisu ngi duai ke jing duai ki ong ka sinner's prayer mo ke jing duai unong pop ngong yang ilang baroh ka jing duai unong pop kamla ban penemengi. Amen. Par ka jing duai unong pop kam dei ka batang season le la biang la dem
Pamut bonong ini dua em nrei jingkela hak jim jungi. Meneng lape itu kedur. I ningkong kai wei unyang nyu. Runi unyang nyu. Hato udon kejing ekstrim ne em bat itu beli. Ha? Mdon jing ekstrim. Mdon jing ekstrim ye. Ang ni yang kuat batai kendiat yang kata ke jinglong Bathymmai, recreation. Jingthaw Bathymmai ke U Blei. Tu yang nyu hak jinglong jungu ulang kumtu baru ba minggu tu kesla. Ba i kan apa jungi mo, bon apa jungi nyem nur ban kata yu. Nur ban jan sejan junguru. Pakam he le pakam bon ki treng i tiang. Bon le se ka jingim jungi mynshuwa ka julong kumtu. Pumunyang nyu. Bagi beri ki triem ki tiang ban jan yang iru kim kwa tang sudai la plu kaye monong no. Mlong ban keren. Ndai haba akan nongrim jong tra Jisu upen kela utau Bathymmai pentau Bathymmai show new species but itu di tabeli bangi new species Jingthaw Bathymmai ini ibhai kini kedur baka jingim kejongi nyimla ban kan dal dia nyimla ban persang dal dia ban kela tabeli nyimla tang menu bala banle tang U Blei baka jingkli kalong hato lapen kelan em yangi don em kata khubor ka don em kata klimat U Blei lapen kelan yangi bat mdai tang ka wasi klimat beman kasngi hadu mentang kasngi don em kata ka jing kala wong nak kadang wong ka jing duai jong nong pop kadai ka jingsdang le se mrei tamdai ka bakut beman kasngi kunung im kata kalong benang kam. Amen. Kabar kebertang lapen yang kong ketika nongrim kadai kajing U Khrist kajing mipa U Khrist kajing penyesuk bala pendep U Khrist. Kabar kebertang kalong jinglong condition kabangi ngidon mentang. Lada wei udon U Khrist. Kamu diu kani wei udon U Khrist. Hakabai dai bat jinglong ke jong brio dan tang arjat ke jinglong brio hakne ka perthai arjat ke jinglong brio kabaning kong hau adam kabaan U Khrist kabaning kong hau adam bat kabaan U Khrist ya woi bu brio lakha hau adam amen lakha hau adam baru adam mu peni kata ke jinglong brio kabala hak no hakapop hakajing snopop hakajing penrem, hakajing yap bakan zaman shem. Andai don wei pat unong mi kmat U Khrist. Banlong U Khrist kamot iu. Kamot balai penyeso batu dah kajingej. Bala penyeso iu hakajing long men shem. La itu iu dah kajing yap bakajing mi pat. Bat kadai kajing penyeso Rajing penyesok kejongi bad U Khrist. Kabanlong kata kanong rim na ni kadang kadaw kabala Jingthaw Bathymmai ngi. Amen. Ya ban suthu ikini kabenta. Along kebadan kam bangin suthu ikini kabenta. Ha U Khrist para hau Adam. Hei ngidon. Hangnung ngidon. Hau Adam ne ha U Khrist. Ya ban suthu ikini kabenta. Amen. Hallelujah. Ong biang ingini banlong U Khrist kamut lapenya so batu dah kejinget. Lapenya so batu ha kejinglong mensim. La itu ya dah kejing yap kejing mipat jungu. La itu yang ini menong. Yang ini lapen itu mentah dah kejing yap kejing mipat ke U Khrist. Bat kena haba lapeng jungi kibala shem ya kejing baptis ke Yang ini lah betep dalam U Khrist. Nilai yap ningkong baru U Khrist. Kalau penitur, dah kebang lah betep dalam U. Yang ini agak jong baptis. Hadin kata
anang la mi na kom mi pat na kata kajing yap kabasriem ya kata kajing yap jong try Jisu. Amen. Ti hang ni habang ipet habang isyanya au Khrist. Kalong kumno kajing yap jong u kalong kum kajing yap jong i. Nang ta pade ka hok ka jong u la kane ka hok ka jong i. Ka jing mi pat jong u kala kalalong ka jingim ka jong i. Kita gi baja shalandet abangi pediang yu try Jisu lane habang inget au try Jisu. Idi kita gi baja shalandet ki bangim yu i. Pan habang ipet biang mene ka dur jong tu wei nyang yu bat itu thabali. Kadon haba kadon kajing ya kajing pen kela. Tadi ka bangim yu i. Ngim yu i kata kajing kela. Kemudian ke proses kan? Ke proses kajing ya lenti jong tu nyang yu ban long sai ban bandan hatu kajing stop hadin bang kata kadon ka gege ka baja sepo bat yu i ti thabali bai mi. Kata bro kumalong menta talong kabari kabamdan malaban i mano enrei amlaban i ke ka ba ja po ka jim jong pi mlaban i ke ka ba ja ka jim jong a enrei ke ka ba yu i pat ndalami ti thabali ngi i ka jingeh pher bak lebak ndai ne ka jingeh pher ka jingkla na itu jinglong unyang nyu batrim bumdon benut bang kata syai thabali iba baroh na penjungi kwa pen yakta baneh tebal kata ka di jingeh pher bat hangta ka jingim ka jungi samang ka ong ini je bin su thu bai ni ko wei ni ong mengidon hau Khrist lada ngimdon ka jingkla ni syukur la dia. Adang ong idon hau Khrist Jisu andrei ngidang kup ya ka jinglong jong tu nyang nyu impat lapen kelai ngi empat thau thymmai ngi don kam man thau thymmai biang na ta dau kani ka jing kren jong a menta kalong ban pen ken mau yang ngi biang ban pen kendit pen re ngi biang bangin su thu ndei bangin shu shania hakai wala jaman no hoy ngapleng jungi yang hapor mga apeng try Jisu ngakan mau ikasi kan mau ikapor ausnem kat kendai sma prab kendai ngapeng try ndai ngamla ban glory kata ngamla ban super khat bitai ita kumno ngalong menta lalong kumno menta hato ka don ka jingkla nga ni lada kam don ka jingkla nga pamut ngan haban check yel di ngan haban wa yel di amar abang alit ani habang ilong ni up kmilenti kejingwan jong toal lani ni pen kre yel di ya kejingwan ko jong try ladang nyim don kejing kela ngi kalong bangi haban check yel di amen adon kam bangin check bahai yel di kejinglong Kristan kam dai syapang gajing persyang ne gajing pertu ban ku mu Jisu sama biang ni gajinglong Kristan kam dai syapang gajing persyang ne gajing pertu ban ku mu Jisu ngimla pangin su pertu tan ngimla pangin su persyang ban long ku mu Jisu handrai ka dai syapang gajing penyoso padu Jisu union with Christ. Jing penyeso padu. Kinsa sutu kamba. Ya kiei ka bakamut. Kiei kita. Nakatadaw kajingim kastan. Kajungi kamday bangi shu strife. To strife shuya le. Anong Wan jiseng ru hapen bor ila di. Ban le gege ru nam tau tra hapen bor ila di. Pan puli ka tin yung lay hapen bor yal di pan it para bangit hapen bor yal di ada kalong humta hapen check mai la di impat yo kata kajing thau thymmai impat long jing thau thymmai pan yes impat dong jing so ko shisha bo pra Jisu mahabangil dong jing so shisha bo pra Jisu kiei jong blai ki thiang yangi
Amen. Ki jong blei kim dei ki jing ket bakya, ki ki jing smot nat, ka jing kemen yang ni. Amen. Hallelujah. Ban Yesu putra Jisu. Kalong kumno ban Yesu putra Jisu ngan bo kato kani ki jing keli yang i baroh. Hatung i don U Khrist in keli kata. Hatung i nget U Blei. Hatung lapen la shu lani la shu san. Hakane ka jing ka bangidon menta lani la khai ngi ka balang Yesu san gumto. Ne hato nilai so U Khrist lemba ka jingkela ka bamut bat ka jinget ka basisau. Talong biang ka jing pen kenma yang ing ong biang ini ka ju ka wei. Talong jing pen kenma yang ing jing pen kendit bun re ngi. Banginum shem sting ya ka jingim ka jungi. Tang nomor ba nila ong nia ka jing dwai jong nong pop kampat biang ka don kam ka jingim ka baman ka sngi. Don kam manyo i ka jing kala ka jingim jong pi wat jonga. Pada kam don ka jing kala kumbangi iu tu nyang nyu syai thabali. Tada ka jingim jungi kamlong kumta. Check bahai la ding haban wat ma. Yesi ni kampat pen Yesu U Khrist. Isu yai pertu good. You should just go with the motion mo. Lagi si U Blei ham je seng de. Ndrei jingle je seng va de ka si U Blei ne phi kwa dik bada dang kam de ka si U Blei rungan wan se jing seng akwa. Mangandon kata ka jing slok U Blei. Pergi para mangin. Hangta kalong kaba kongsan ko ran kam mangin su thu. Ka jing so U Khrist lemba ka jing kala ka bamut ban ka jinget don kam ha kini ki benta. Benta ka balai. Ka ai ka jilli jong ka jing kata jong Blei. Ai ka jilli ka jing kata jong Blei. Ka tin jong Blei hang ni i ba ka kumno lada u ai. Lada u ai. Kmi ya ka jing krau jong ka jing ai ka jong Blei ha ka jaka ha ka por ka ni kliman ka jing ai kata ka jing krau jong ka jing ai ba U Blei wang lada wei ka mamut ya baroh ka jing khot jong Blei ka ya baroh. Amen. Kamdei tangi ki katok ani ndai ka dei ya baroh mano ki badon ka jingim ka ba la rem ka jingim ka ba jot ka jingim ka ba itanat kata ka dei nam ta jongki. Mano ki bala syate syakum ka jing kerni ka jing dikyat buat ne ka jing di buat ne kanu ka jing mlin basnio nam ta jongki ka dei kani. Mano ki ba em ka jing snow le ran ka jing le ran ya la ka jong ka jingim kata ka dei nam ta jongki. Mano ki bala syate mra ka pop dei nam ta jongi. Amen. Mdan restriction mdan kerdan. Kalong uai. Ya no. Mano. Amen. Tak ada jing khot jong Blei. Kawas no tanat. Amdan kanu kerdan. Ne piwan na kanu kalong jinglong shem compare kanu ke background compare. Dun kam tanggawe ke jinglong. Kaba la penyeso yang i U Khrist ne em. Kata ke jingkeli. Amen. Kata ke jingkeli kaba ni haban kali la de don kam tangane go wei gospel kam junyo shiliang yino. Amen. Lane ngala nong ne ga jing ke jong Blei kam junyo shiliang yino ade ya baroh. Amen. Hallelujah. Tanai nuksa kan dia chepang kaba jing Yesu U Khrist kai jing mut jong kam kenma ya ka yingling nuwa mau baroh ini ingling noa agaba U Blei ula ka jing bitar ka jong Blei un bishare ka berthai baroh da ka jing slai ong yu noa thau ka ingling par hadin kata thau ka ingling noa wat don ka no ngot prangut ile kumno ki rong sa ka ingling noa ki rung ska ying liang la snau nuwa jing tha jong Blei ndagi la rung
Tin U Blei tu kong no U Blei ula khang ya jing khang. But hang ni kawan ke jing besar ke jong Blei. Ka jing slay ka ba crowd. Isu tu apa ka jing slay kam tam hin pet kiwa kiba kam tam ka yurba mo. I haba ka wan ka lat ka jing klan ka bor ta. Ka no ka ta ka sngi ta ka por ka ba ka don ka ta ka jing slay ka ba crowd. Yang no the full fury of the waters like ka jing bitar jong ka umba kala len shop ya ka liang. But kiba don hapo jong ka. Kim lele. Balai ba kata ka liang kala absorb lut dan kala pediang lut kala shem lut ya ka jing bitar jong ka ka jing bitar ka jong Blei ka jing bisar ka jong Blei baroh ka shem ka liang. But ki ba shong hapo kim lele. Kani gadur ngai peni fi menta. Kiba don U Khrist kumut kumta ke. Kiba don U Khrist kilong kumta. U Jisu ula shem lut. Ya ka jing bisar ka jong Blei baroh. Ula syalut. La sya bom sya sempat. Sya sa na pna. Halor. Kading pna halum ka beri. Ban shem ya kata. Ka bainang jong pibat jonga. Ki pop jong pibat jonga. U shem lut mu. Pat ladangi long U Khrist. Kumangilat. Ya kajing besar jong Blei. Amen. Kata ka di gadur. Kabo Blei ko aban peti yangi. Kiei ka ba pla ka jang ta. Ka kamba. Amen. Kabenta ka basaw. Ka kamba. Ka ja ka kamba ka ni kapor. Ka kamba kalong ba ulong u Jingthaw Bathymmai. Kani ka di ka kamba. Kabo Blei upelong u Jingthaw Bathymmai. Hapo U Khrist. Amen. Khrist kumalong kaling yingling nuwa. Take the full brand. Ani usyimlut. Ya kata ka jing besar U Blei phin pule na ka Isaiah san pula lenong phin shem hang tu. Ka kumno U Jisu syalut ya kata ka jing ka kata ka jing besar ka jong Blei baroh. Pat baroh ki badon U Khrist kilat na ka jing besar ka jong Blei. Jing bitar ka jong Blei. Amen. Pat ka jayu ka ja ka kamba. Ulong Jingthaw Bathymmai. Usna thymmai. Kani ka Jingthaw Bathymmai mo. Kan puli na kani ki maka haki English wa. Kan sapan kelang. He created something entirely fresh and unique. The new creation is completely new. Brought about from nothing. Just as the whole universe was created by God from nothing. Only the Creator could accomplish such a feat. U Blei Jingthaw Bathymmai. Kiei ka Bathymmai pat. Kumong pi mene pi ine mi tu. Unyang nyu pi kum tu. Hato don jing stream ne em bat ka tu. Kathabali. Don jing stream. New species. Kalong ka ba pala, ka ba ban long no. Nimla ban batay. Exactly kalong kumno. Tang U Blei bala matay ndala. Ya kendo bo try sungin sakli kata. Kumno kalong kaja. Kumno mumtip. Tang mang UI. Ba kadon ka change. Kadon ka jingkala. Amen. Naga jinglong jong tu nyang nyu. Siya ka jinglong jong tabali. Par ka jingim ka jong piwa jonga. U Blei ko ayi bagin long ta. Bagin don kata. Bagata kadai ka kamba. Kaba amla banle. Dano. Manu dan mana banle, tang Blei bala banle kata. Nak kadang mijong, imla ban pen kelayan inuru. Ia lap ni kren ni ai, ya ko bahatam re ngimla ban pen kelayan inu. Balai, tang U Blei bala ban pen kela. Tang U Blei bala ban pen kela ka donut jong briu, ya jingim jong briu, pan thau thymmai biang. Amen. Ka jinglong ko munyong nyu, sya ka jinglong jong thabali, tang U Blei bala ban pen kela. Upol Menbadang longsol. Berngem bersit pan peniap. Pan kem ni kita baroh ki banget U Jisu. Dah kata ka jung jinglong baula. Bun ki ben lese ka Bible kam tholot ki kiei bau pol usol ulale. Pan pensito mi ki kun ki Kristan. Ki banget U Jisu. Sibon ki ulale. Pat hagta ka pol ula. Dah kata ka jing persat man siam pan pensitom. Ya kendo
yakani bangi I menta na unyang nyu sha nakatabali polo kala sa uswa manu balik kamta ndai manu di U Blei amen U Blei bukan kelai kata haleluya U Blei haleluya upol habo pendon kami gini kentian apa ulah sutu ila dia ulama dia gini habo pendon kami ini kentian ka Jingthaw ya kiei Bathymmai ni Jingthaw Bathymmai Ukran gini ka Genesis language lane ya ka kentian jong Genesis bang nong no haga ba mending kong U Blei ulah thaw ya ka beneng war kendo hakum kata ka benta Paul Ukran ni unu wei ubadan U Khrist ulong Jingthaw Bathymmai kemudian tagaju ka language Ukran creation language U Blei U Thaw Bathymmai biang amen hallelujah how Khrist palimba Khrist U Blei U Thaw ya jingim ka Bathymmai kinong pop anga bra phi U Blei U Thaw jingim Bathymmai hallelujah jingim kani ka jingim lani kani ka jingpen lani kani ka Jingthaw Bathymmai along ka ba aku nong biang ba kadai kai ka ba jauh beriu ka ba long ka ba syapwa ka ba ngemyu I apun ka ma biang ni ban nai ngani kadai ka proses dan ka jingja ka ba ngemyu I ka ba ja syapwa andrei kata jingja pat ka penmi kiei sabar dai nak takadau ka ba ong lang biang ingi baroh jingkelah jongi ka ba sabar jingkelah jong jingim jongi ka penpau ya kata jingtrei jong mensim syapo ada kamdon kata ka jingtrei jong mensim syapo mengimi I jingkelah paladangi persyang man kela ni sulet teneng ni supen melen ya lading ni super thu penbut ini no kamne kamlong shisha pad U Blei umkuai kata amen Blei umkuai kata ukua bakan long ba shisha napo jungi na takana wi hap kali kenya ladi abuat kali ladi hilong kumno don em kata jingkela padono jungi ka jingim ka jungi kumba nga ong biang ingi kam hot ka jing duai jungi ya jing duai bangi pinang tra Jisu kadai ko ka benta kadai ka jingsdang nre kam kut tangkata ngakwa nong langi baroh ladangim don ka jingkela ngi kemot ka jingtrei jong mensim hapo donut jungi kumno la ngala kli biang ta kiwi kintin kumno la da U Blei mensim ko utrei po jungi kumno don jingkela ke amla banlong kataro so to amla banlong kataro sin U Blei la trei ngi ka debi benda me jingkela kumalong biang hai biang so tu yang yo abadon ka jingtrei chapo jong hang to ka life cycle jong tu yang yo umi be yi thabali ada kamdan kemudian ka jingthot angta unumi gitu ka thabali kanumi daliling thabali ada dan jingthot angto kanumi tekalong kum taru yang abade phi amen ni ham kan so thu ya kata ka benta amen hallelujah habagi perkat ya kan ni ka jingim ka Bathymmai ni ka Jingthaw Bathymmai hakapor ka bangi don hakata ka condition dan kata ka jinglong hakapop kemudian ngilayap ka bangnya mensim kemudian ngimdon ka jingim jong Blei hangi par hakum kani ka por ndai ba itlat hak bangnya mensim ndai bangilong ngilayap kemudian layap don jingim haka don jingim ngiyap ndai bangi persyang meniap ndai ngiyap sisa kino ki bamdon U Jisu haka doro jongki yap ndai bagi tlat baganjala baganjam sim ndai yap baganjam sim ini ban sotu kata ini ban sotu syai kata ban haba U Blei upen im yangi
Uthau thymmai ya jingim bakenjam sim jungi. Uai ka donor ka thymmai. Upen kala ya jing terang ke jongi. Upen kala ya ka bakut ke jongi. Amen. Haba U Blei U thau thymmai ngi kidni ki ja ke jim jungi. Thau thymmai ya jingim bakenjam sim jungi. Uai ka donor ka thymmai ngi. Nang tabade uai dari upen kala ya ka bakut jungi ka destiny ke jongi ka angta ka don jingeh pher anta. Ong biang kita ibam don U Khrist ni ki bempat Yesu U Khrist kamot kine kimlong bersisa kamot kidon ya ka jingim ka barim kidon ya ka donut ka barim ya ka jing ka bakut jongki kalong ka bakut kamdei U Blei ndrei jingthaw Bathymmai ka jingim bakenjam sim jongki kalalong Bathymmai U Blei U thau thymmai ki tapen kala ya kata ka donut ka barim la ka donut Bathymmai abang akrang biang ya ka eke ka Bathymmai kamut katu ka barim ndai ba shu repair ndai ba repair mo ndai ba repair ndai ba renovate ndai ba penbahapat ya katu ndai kamut Bathymmai mo U Blei U ai Bathymmai be kum katu ka ngap ni biang fikir uksa uto unyang nyu uya pher baglabak ni tu I habali kum tau U Blei U thau thymmai kumut mdan jingeh dei ka barim bat ka Bathymmai mdan jingeh dei sho na takna ka jingim ka jongi don no plan jongi lese ngi struggle da kata kamut kidang gipor ngiong lap yang try chung ngiong mangilaya try rei kidang don ki barim ki ba mi ha jim jongi pat gato wong brila thau thymmai mynshuwa ngilong bedombit mentar ngilong bedombit mynshuwa ngilong betutchen mentar ngilong betutchen balik kalong umto isya gri belong Bathymmai be kada kolong ba hakajing kala U Blei ngi ngimpat long ki bajanai kamdei ke perfection mo mdei empat long ki bajanai hendrei ka jingkela ka transformation lesi kan simpor ya kata ke proses bahkan kan don kata ke jing penkela lada don jingkela kamut don kam mangin wat yel dia mangin pet mangin sutu mangin wat yel dia kata kurkom banong ba lada kita ki jinglong ibarim kidang surface ka jing jungi lagi kidang mi sidang mi kamut ngihap ban wat hatong ila padon em sya ka jing penkela nga to la pediang sya utra kata kurkom banong ba ngam peng takaba burom ngamde banga wanra kanu jing artatien kamdei ke jing artatien hisien mengilap deng try kamu ngilap deng try adon kata ka transformation hangi andrei ke jing mut jonga kalong ba im aila ya kata ka jing Allah ha ka jing jungi bakan urlong lane bakan ja don kam nomor bangi im ubreu don lai benta denem kamet ke bensim bar ke jingim don kam bakini baroh kini trelang bangin wanra asya kata ke jing penkela kaba U Blei U kwa ingi ban poi shi jing kela jingmut nga ngomut manong kini kesni kalong ba hisien bangi pediang ka jingeh U Jisu ade ban don ka jing kela ha ka jim jungi padang idang long ki ju ki brio ni hap pan wat bha yala de ngim dei ban long ki ju ki brio ta ka de ke jingmut jonga kamla ban long manong mangilong ki ju ngilong ki jingthaw Bathymmai hendrei ki jinglong ibarim kidang don hangi kamla ban long kata cannot mix kamnumla ban long kata hendrei ngidang iaid ha ka proses jong ka jing pen kentang ka jing pen khoi ka jing len yala de ka jing kita baroh kidan kita ka proses ka iaid don ki ba ki jinglong ki jingim jungi ki kala menta don ki bangi habban trei ban demut shisha banginda
in the pelejumut shisha bang nginum sya gitu ke jinglong ngi hapniap tron ya ke jinglong juga do. Kemudian kini mentah gede hakata ke jinglong juga do. Ngasai nginum pun confused han yangi. Mar bagidan so jingtre juga do nginum keren mentah singi. Andrei. Aba kongsan kalong aba U Blei U kat kibadan U Jisu kilong Jingthaw Bathymmai. Kemudian lada omdan jingkela kam shem ladon ke Jingthaw Bathymmai. Sutu hai kata. Dewan don jing penkela hangi but namarba ngi lalong ke Jingthaw Bathymmai bot ke jing transformation dan ke jing kela ke dewan don hangi. Amen. Atrai bisa kata. Amen. Aduh kini kebentar bisa ni. Baka jingkela ka jim jongi kadai ka result dan kadai ka bami na kata ka jinglong Bathymmai ka Jingthaw Bathymmai U Blei ka jim jongi. Hallelujah. To ini lek start nomor kapor. Hang ni i ba katu ka dekat kong ba kabarim kala lek nyok ni kabarim kala du. Kiei kita gibarim kibun kiei gibarim hak jingim jungi ke bangiyo nu adam kata ke jing penitu nu adam ke jinglong ke ba nong jinglong pop ke jing snow sharpen rem nang ta pade kai ka pop walong utau we basen syar ka pop basen syar hangi nang ta pade ka donut mau ke bangidon kita gi di jinglong gibarim bat pisutu hi ngabong jinglong gibarim ngamdon kam man batai phi sutu ke jinglong barim bat kita baroh haba ngilong Jingthaw Bathymmai kila deban yapno kila deban du no kimdon mentasyo baroh kila long ki Bathymmai. Amen. Kumaong biang mene ngila don yaka haba ngidan U Khrist haba ngidon ke jinge so U Khrist ngila don yakata yaki baroh ki record ni ki Jingthaw persya yangi la pen khoi la pendam lut baroh I tai kendri ke bate ini I balong marau ya ke pop la pendukut no kita baroh ya kata ke ba the sentence dan ya kata ke judgment bo blay on kita ki ba le pop kiniap da shisha jingyap ko babam jukut kataru la weng no but kiei baroh ki badai ba ke jingim ke barim la dukut la du la dam no baroh kila kelalong ki Bathymmai. Umangi I ketu thabalik thymmai ka new species ka Bathymmai be ka kabam dan ke jinge dai khendiar ru padu tu nyangyu kumta ka jingem jungi ka di berlong. Ka di berlong kumta. Ka di berlong jinge pher ka di berlong ka dujok bar ka beneng. Jinge pher ka di berlong ka bayong bar ka bali. Jinge pher ka di berlong ka jingdum bar ka jingshai. Umde bandan kanu uno hapdeng. Ada menong kumta. Amen. Isutu ay kata. Isutu na may kata. Kay kani kamot ayu yang ipat menta. Kamot ayu yang imenta kani. Akani kakliman. Hay ni por. Si por min pet yala di. Dan napeng yung fi ko aban lin dan napeng yung fi dan pinug lapteng fra Jisu. Laman rak tipi la teng trai su baroh ke bro ajan bon yo teng trai don peng jungi ki bampat teng trai su to pilam bono don peng jung pi ki ba pimpat pedeng trai Jisu kemut pimpat don ka jingkela lan impat khot trai Jisu ka jim ju pi don em peng ju pi ni ko don em am yi ya say phim su thu e ka jing li tom le le den rei ka jing kran ha ka ni ka ski biang ngong kalong ka jing pen kan ma orang ngi baroh pagin check le ngin wa il de nomor ba we have to prepare ourselves ngidong kam man pen kre el de man ka khlemat man ka por ngidong kam man pen kre el de ngiong mangi em magi si khaddu ngiong magi jingwan yung try kalajan ndai hatong ile ayupan pum kini jing kran kilong jing pen kan mau yangan ingkong bukran ba yang ilang bang inum shim sting ya kata ka jingim kabak jam sim na kata ka jingim
jong ka jingkala ka mut ladang iong bang idan bo try Jisu idan U Khrist hangi kade bandan ka jingkala ada kamdan ka jingkala ni haban wat balai ngim kala nakadang uyu kiei ka jingduna hangta ni haban keli ladi ni haban wat ladi ni haban kade bandon kata kade bandon ka evidence jong kata dan ni kiei ka jingpen pau no idak ki pau syabar jong ka jingkala dan ni jong ka jinglong thymmai dan jong ka tang Jingthaw Bathymmai hanga barapi kade bandon kumno ila bantip kata kumno ila bantip kata menta kumagaban mene ong kiei ki jong try kiei ki jong try Jisu ilong kiba ai kibanong ajing kemen yangi wangi cringe pang try cringe pang blei ngimlong boring dan ngimlong that no ngimlong ngim nonglo idan ka jing sutran ngilong excited abagi kren kiei pang ka jong blei abagi kren pang ka pop abagi ai ki jong ka perthai ka pop ka bangi yu jing snia ka bangi kita baroh kideban kita yangi mbe bangin normalize ni bangin syusmo ka biang bet abangi ka pop ngidi ben isi ka pop kata ka dei kita gidak jong kata ka jinglong U Jingthaw Bathymmai ka jing trang U Blei ka jing trang ya keting jong ka jing trang jong ka jing ya kendu pra banget ka jing trang ya kiei ka dei par U Blei ade manlong at the highest top kabaning kong do kita gidi gidak jong kata ka jinglong ba kan jaman shem but haba menta ngilong ka Jingthaw Bathymmai amot ka destiny jongi bakut ka jongi kadai ka bangi thau be cheke ki ba kan ja man shem ki ba kan jam lei pankran kulum kadak jong kata kabangi ilong ka Jingthaw Bathymmai kiei ki jong blei kilong ki ba sngotunat hangi kilong ki bangi kuak ni terang ni sliang ladang i yo lat Pani crunch pang blay man ka kalimat man ka minute ngin le kamta. Lada yaban check kela dia ni ka benta. Lada ki jong perthai ki kham sotanat ban ki jong try kamot ni yaban check kela dia. Gilong kumno. Upol wong. Check yourself whether you are in Christ or not. Tunjuk ila dia. Lada fidan U Khrist ne em. Ihaban tunjuk ila dia. Man ka kalimat, man ka por, ka jingim jungi, ihaban tunjuk ila dia. Ngimla bangin glory la ne, ngimla bangin syulek dan burom la ne, tau burom ka kepala adep no. Mynshuwa ngalong ta em kam deng ta. Menta ngalong kumno U Khrist. Menta ngalong kumno, ka jingeh jong abu try talong kumno menta. Ato ngalong ngadang yai bat kata ka jinglong kum tong nyong nyu ne ngala long kum ka thap bali ne ata gari ka bangi hab kli man ka por ka jim jungi tani ka long ka jing pen kan mau long ngi bangi ngin su thu bangi em ha ki singi por ki ba ha ka ba ka jing pen ya swim bat ka berthei bat ka bat ka jinglong tani ka bakin jam tani ka jinglong kristan ka jungi talalong i mar kunju dan ki boong yo so ki news bang ka politics kawan kabalang kalit ka politics idan kung kita jing snow jang kita jing kren ro banga gi idan lang ni menta pada mangi baroh ilong Jingthaw Bathymmai ilong kita ki bala ka jingkala kalong evident na jim ni ka pau tingkren yu baroh ki beri ku kata jingim ju phi bat jonga kan long the gospel ka ba khraw ba ki beri ku amen kan long the gospel ka ba khraw ka ba ki beri ku U Khrist ha phi ban hanga kalong ka jing kan mau biang ini bangin su thu ba baroh na pen jongi
kibala don U Khrist dan kibala piang U Jisu ngilong ki Jingthaw Bathymmai ngilong ki Jingthaw Bathymmai paladang ngilong ki Jingthaw Bathymmai wat ai ba kiei kibarim wat ai ba kiei kibajong kabadai bentar lene kabadon bentar lene ka resemblan lene kanu kajing UI lene ka kanu ka dak jong ka pop kam de bendon ang ta ngila ban im kajing im bapun sobhai blai amen kamlong impossible ban im kajing im bapun sobhai blai ngila ban im kajing im ka bapun sobhai blai along tang wingin kut jingmot nomor blai umdai nomor ngi persyang umdai nomor ublai ula thau thymmai ya pi badenga jing pliang jing U Jisu U Blei ula le kata operation hangi ula le kata ka kam ka pasyapo ka jungi ban pen kala yangi Jingthaw Bathymmai amar ngilong ki Jingthaw Bathymmai wan num le kiei kiba miahap par ka jing per ka Jingthaw Bathymmai amen pada kamanta gitu kibampat ju pliang U Jisu kibampat khot U Jisu haga jim jong pi Piso tu ba 4 thau thymmai pi kani kalong kalat kani kalong khubor pi ba phin pediang U Jisu ngai U Jisu la ka jingyap ka jongu ka jingmi pat ka jongu la pen kala yangi shagi Jingthaw Bathymmai la ka jingye so jongi badu la pen kala yangi Jingthaw Bathymmai amen kata kalong ka jingkhot ka jong blai yangi ka jingkhot ka jong blai ya pi badenga U Blei U yangi ya kata kadonut ka Bathymmai jing peni thu ka Bathymmai ngilong ki Jingthaw ki Bathymmai aka bukut no tani ka khot kong kumta la da ei ru U don U Khrist ulong U Jingthaw Bathymmai kiei ru kibarim kila do no hakmi kiei baroh kila jalong ki Bathymmai tungin wa yeladi in pet bahai ladi kadon em ka jingkla hangi ladang ilong baru Khrist ladang ilai so baru Khrist ka jingkla ka deban pau tingkren hangi ka deban pau shena hangi pat kumno bangin so thu bangin don kata ka jingkla le ba don ka jingkla ka jim jungi kibai shem bat ngi can testify bat can pla ya kata donut jungi kanung pendram ngi amen namar un sim khu jong blai udan bat ngi umnum pendram ngi amen tani kalong kajing akamba ka ba crowd du ka ba blai ule amdai kajing pen khya hakado nrei ka Jingthaw Bathymmai U Blei wala yap no Jingthaw Bathymmai U Blei wala yap no bayap hakapop bayap hakata jingbam don ka jingeh U Blei U Thaw Bathymmai U Blei amen pat kadi ka kam ko jong Blei pat ngi baroh ngi enjoy kata jinglong Bathymmai U Blei amen hallelujah ngai U Blei kur khu yangi ngai U Blei so thu yangi kiei kaba U Blei ko ban kren amar ki bon shibon ki kiei kaba ka jing ka bai de ba ka Jingthaw Bathymmai ke bon ki ke bro ngai scam U Blei kren yangi un pen so thu yangi bad ru un prepare yangi pangin im ka jingim pa pen so bhayu tung ini yang lang ni ka por ngin ai ngu U Blei na ha ni ka por par kuma ko ban ong man kentu lang yangi bro la shisha la ka bor jungi ngimla la ka jing persyang jungi nginumla ngimla ban persyang mangilong Jingthaw Bathymmai tadai ka kam ko jong Blei tadai ka jing le ka jong Blei ban Thaw Thymmai yangi long tang yangi bangin don U Khrist ada pimpat don U Khrist kalong ka jing kentu jonga bagi imperkhat phin shem U Khrist agajim jong pi phin pediang U Jisu Khrist kumutra bu nong penim jong pi toin li ban duai ni ko try Jisu ngi wana khamat jong me try ya ingu me ka try
มันเป็นกันมาอย่างนี้กันนี่ก็สิ่งก็ตรายบอกก็ตรายเมื่อเท้าทำไมอย่างนี้ก็ตรายเมื่อองค์ก็ตรายเว้ยบุตรนั้นให้ตรายยิสุลงเอาจิงเท้าไปทำไมตรายงี้เป็นกันมาอย่างละเดียกันนี่ก็สิ่งก็ตรายบางทีเราเพียงยี่แม่ก็จิงก็จงก็ตรายบางก็ดันก็สิ่งก็ดันก็ปวดก็ตรายก็ว่าก็ตรายอย่างละเงี้ยให้ตรายยิสุBut ko try na mar bangilang nget yame, na mar bangilang pjang yame, na mar ko try, pamela don ka jinga so bangi ko try, ka don ka jing kylla, ha ka jim jungi, but ka don ka ta ka jing thao, mela thao thymmai yangi ko try ablay jung try, but ko try, ni kut jungmot ko try ablay jung try, but ko try ablay jung try, ni rai ha ka ni ka si ko try, bangin yai ne ko try, ki jing thao wa thymmai ko try, ba kiei ko try, ki jong a pop kiei jong sultan kinumla ko try ban wan ko try ban pen arta tin yangi dane ban wan ko try ban wan rai ke jing pen rem yangi ko try bangim long ke jing thau ko thymmai ko try able jong ko try yarap yangi ko try bangin exam ni lade in wan yelde ko try ha ko nu ko benta ko try able jong ko try ba ko try kata ka bor ko jong ko try kan try ke jim jungi ko try bangin long ko try able jong ko try kita ke jing thau ko thymmai ko try ha ka jingim ko jungi ko try ha ka long yang long shem jungi ko try ha ki jaka ki bangi try ko try able jong ko try ka emlang ko salang ha ka balang ko try able jong ko try in ban pa ko try ya ka ta ko try ka jinglong ko try jong jing thau ko thymmai ko try yarap yangi ko try able na mar ka ta ko try bangin la ko try ban em ko jingim bo pen so bhai me baroh ko try kat bangin ang up khwilenti ya ka jingwan ko jong me up khwilenti ya ka jing rong no ko jong me ai bi jingim ko jong ko try kin long baroh ko try able jong try ki ba shem so ba khmat jong me ko try able jong ko try isha try amda ka boy amda ka bor ni do mun sim jong me ko try utau ju mun sim uba penmi pat eme na ki bayak ko try utau ju mun sim un pan thau thymmai yangi ko try able jong ko try ka jinglong jingim ko jongi jing perkhat perdan jongi able ka jing thrang jing kwa ko jongi ko try thau thymmai lu baroh try yangi ko try adwai ko try able jong ko try shimti try ngi wei pi wei ko try ni ko po try adwai jing ta ko jong me ko try ka ban long hangi wei pi wei ko try plat ye khon ki khon ki jong me ko try able jong ko try na ka ni ka jaka try ngin let ko try da ka ta jing kut jing mut ko try ban long ko try ki khon ki jong me ko try ban long ki jing thao ko thymmai ko try la jing ko try pa to ai ke jing iaid jong me u blei pa ka ban ye don bat ngi baroh bor bangin sung thu ba ngi long ki ba iaid jong me ka jing ai jong me try jisu ka ba ai bor mi yangi pa ka jing ai ke jong me try jisu ka ba la palat pani ki jing trot ki jongi ka jing penchat bor jong man sim khoi ka jing ai bor jong man sim khoi kan don kat bat ngi an ai bor ngi an im ka jing im bo pen so bhai me ai begini baroh kin don kat bat ngi long ying long shem jongi ki ba ying ba shem jongi ba i ba than jongi ai ba gri khoi kadang sadong satla ka ber thei adu menta pa che bom bom jukru amen amen hallelujah